Yaro utrai bat ngade ulas bon merciang bat ngakwa bangan IAP kene ka tin naka Bible banginnya puli menta bat nginya pailang bat nga sha ka jingroi sam lai pu nyau klenong ka dekhot ka ba ningkong ka ba ar bat ka balai ngan puli menta wat pen khuslai ya lade namar ki nongle snew lemne wat bisni ya kinta kibale bomhok namar shen on odno ya ki kum uplang ban kin penstai no kum ujhur ba jirngam to shanya ha utrai bat le yaka babha tu shong ha kari bat tu be ya kajing shisha